Shibun ïa phi paidbah, phi khubor Arta News, khubor phi don mynta hangne hapoh All India Cathedral Hall, kaba don ka ïew pisa ba phi kham ki briew ba sngewthuh jingjam. Ba ïa ka la ki jong ha la ki jong ki jat. Namar ka ïa kam ïa jam bad tip bad ïa ka lawei ban tip ka lawei. Mynta hangne ngi don uwei na pdeng i samla. Kaei ka dei jong phi? Natasha Gloria Tham. I dei uwei na pdeng i samla ba ïa ka la jong ki jat. Ka dei samla ba don sap ha ka lain ban bring video ban sngewdor. Te khublei shibun shibun phi samla Natasha. Phi lah ïathuh khyndiat kumno phi poi ïa kane ka kam ring video bad sngewdor. Mano ba ai mynsiem ïa phi, mano ba kyrshan ïa phi? Te nga la, naduh ba nga long ba nga dang shong class 11 kumto. Te por nga ïoh first time ka smartphone kumto, te nga sdang shan beit kumto. Te nga sdang shan kine ki nature kumto, dang shan dur dur ïa lade. Te nga sdang don interest kein, te nga sdang edit dur ïa kumto. Te hynrei por nga la shong class 12 pat nga la kut jingmut ba ngan leit pule beit thik ïa kane ka photography kein. Te shu ong pat ba na ïing pat ki kham lah ban support na ka daw balei kaei ba nga kwah pule ma nga ka la ka dor ka la rem ha kein ïa ka por mo. Te nga shu leit BA noh, nga leit BA noh ïa ka English ïa ka por. Te but still hata ka por nga long la don hi jingkut jingmut ba nga kwah beit ba kan leh hynrei ba kham ïoh ban pule pat ngan practice hi beit mo. Te ha kito por ba nga leit college pat nga kham ïoh ban ngan leh bha ïa kumto. Te por ka la don ka lockdown pat te ka nga ïoh por kein. Nga ïoh por ba ngan leh bha ba ngan practice bha pyntbit shuh shuh ka jingleh lade kumto. Kata ka por nga pat ïoh hi ka camera mo. Te nga long shan beit ka phone hynrei te por lockdown ruh ka phone ngam don phone jong lade. Nga shu shim shu kat ka long katba kiba lait ban ai phone nga shu shim kumto kein. Te nga practice editing ïa kumto, shu peit YouTube ïa kumto. Te nga nang lut kine kita hi. Te hadien pat ine i papa jong nga kein i batai ba i ong da dei ba phi kwah shisha ka long ka government ka provide ta ka scheme te. Te nga ong to nga ong mynta hadien ngin sa ïa peit mo ita i long i batai ha u ine long shuwa ba ngan graduate kumto shi snem shuwa ïa kata. Te nga la ong to ngan sa peit shuwa ïa kumta. Te ki ong hana ba shuwa ban apply kane ruh hi phi donkam certificate ita mo. Te nga pat ong ba khlem leit pule te ngan ïoh certificate ne hi. Te ki por pat nga long nga shu leh kine ki online exams ïa kumto namar shu dur ïa kumto. Te nga pass te ki exams kein te nga ïoh certificate. Te nga leit wad hi nga wad jingtip na ka bank i ba ai kine scheme mo. Te nga lap ka Indian Overseas kein, nga lap ka Indian Overseas kumto. Te nga leit mih hi, nga leit mih hi kumto, nga leit kren hi ki. Te nga leit kren ïa u bank manager ïa kumto kein. Te hadien pat u la nga u batai ïa nga u kylli ong kaei mo na bynta kaei phi shim. Te nga ong na bynta kaba nga kwah na bynta photography mo. Te ngi leit kren te u la sngewtynnat kein shisien kren te u la kut ba u la promise ba un sa ai beit te ïa nga kata. Te hadien pat kumto ngi la leit kren ïa i ba ïa teng shi DIC te ngi la ïa ong ban ïa pynleh. Te hangto hapat ka jia noh ka lockdown biang, ka jia lockdown biang hangto. Te nga long ka kam la shu stop noh hangto kein. Te da nangto pat hadien la jan don shiteng snem kumto. Te nga leit mih biang kumto sha bank, nga leit mih biang sha office kumto. Te ha last nga ïoh kein. Dang ha ïoh pat kumto long ka don kata ka jingkmen phi na ka daw ba nga leit hi lut baroh khoit na dong sha dong. Hooid ha ïing ki kim lah ban provide ban ïa ban support financially. Bad de ki support emotionally ki ong beit phi lah ban leh, leh hi kumta kumta phin kmen mo phin sngewtynnat ba phi leh hi lut kita kita hadien habud. Da ba da kylli ki briew phin ong hooid nga thied hi nga leh hi kine kine baroh khoit. Te hadien pat nga leh hi kumta te haduh ba da la ïoh mynta long mynta pat nga ïoh hikai kyllai pat kiwei ba don interest ïa kane kein ka liang kumto. Te nga long ym dei ba nga shu kwah tang ban dang ha lade kein ban shu dur kumto. Te nga long ba kine kiba dang don kiba na pop kiba dang mih na hadien jong nga, hadien jong nga ïa kumto. Te ki don bun ki bym ïoh ban pule kum ma nga kwah ma nga ma nga leit pule kumto shabar na ka daw ba ka dor ka la rem palat. Te katei ba nga nang ïa lade pat nga hikai kein ïa kiwei. Nga hikai kein ïa pat kiba nga nang kumto ïa lade nga kwah ba ki ma ki ruh kin bit. Te mynta la don katto katne ki khynnah ruh kiba nga dep hikai kumto. Te ki la ïatrei te nga itynnat kein sngewtynnat kumto ba nga kmen mo ba ki nang dong ym dei ban nang tang ïa lade kumto. Kwah kein ban hikai shuh shuh ban ïa shuh. Te hopefully hadien hapoh dei ba ka dei ka mon jong U Blei ba ngan ïoh ban plie da ka institute kein hangne ha Shillong mo, ngan ïoh hikai kumto. La plie na mynta? Nga la plie tang kam pat da heh than phi ka dang long ka dang rit mo ka jaka hikai kumto. Te long ki tiar ki pat da biang bha ïa kumto. Te nga shu long kumta hi dei ba ka ïoh plie lad U Blei te hadien habud ba ngan ïoh plie da ka institute ïa kumto. Te ngan ai lad nga long ngan da nga kwah ba ngan hikai long bym kwah ban shim da ka dor ba kin ki khynnah nga kwah ban hikai free ba kin ai knowledge lei baroh khoit kumto. Long ban itynnat te na ka hadien bud dang la leit ma nga nangne na pyrthei pat ma ki pat ki dang nang shuh shuh em ki itynnat long kata hi tang kata. Te katno ngut ïa ki khynnah ba phi la shai, phi la hikai? La don katto katne lai ngut ïa katto ki la don hi hooid. Te khyndiat Ba phi ong phi la don lypa kata. Sap ta ka thong jong phi, ka ïing jong phi ka ban syndur. La da ba duna jingkyrshan ïing. Te phi leh lyngba ki bank. Te kano ei phi ïoh kum kane ka lad lynti ba phi thied ïa ki tiar ki tar? Long katba dang shu sdang te ngan dei ba don hadien, like, kum kiwei ruh ki kwah, long ngan suggest phi nai shim ka dor kaba heh. Start shane barit, nga ha nga nga shim kumto 2 lak ïa kumto. Sha ban shim kata ka dor nga leit peit shuwa sha kine ki, ha nga leit hangta Highland Studio. Te nga leit kylli shuwa ki dor jong ki tiar kein. Te nga peit kumto long dik shida dong te da la ïoh ta ka scheme la kwah shim noh kaba tiar kaba rem. Te nga pyrkhat kumto, nga shong nga pyrkhat, nga ong beit nga li haba tu por tang ban nang operate camera ruh ngam nang. Te nga start shi barit thied shi ba kham tad. Te nga ong hadien bun ngan sa suki suki mo katba dang trei ka kam ka dang kiew te ngan sa dang thied ïa kumto. Te kumta hi long beit start shi li barit, na barit hi kin sa phin sa kiew step by step, ym shu long beit phin shu kiew kam shisien kam te shin long kam ym poi shisha ruh hi. Phin step by step kan phin sa ïohi da kata hooid ka trei shitom da ka bym kai phi hap trei shitom. Pat de phin da hata ka por pat de phi la poi da ka poi ba phi la long success, phi la ani phi la phin da kmen de phin ong beit hani phi long phi poi hi, phi trei shitom hi, kata hi. Mut mynta phi ring hi, phi edit hi. Hooid, nga leh hi lut baroh khoit. Ki bynta phi la tip ba halor ni ka kam, ka kam syndur, ka kam ring dur. Ki bynta phi la tip ba? Ba nga tip ha long kine ki ba nga pat ba nga personally ba nga sngewtynnat long hani Shillong ngan batai ïa phi mo. Long kam da don lad bha than ki long kum kine ki fashion photography kam da katta katta than. Te kine creative photography kine ki baroh khoit kumto kein. Te hangne Shillong kaba ïaid bha long kine ki weddings kumto. But hooid personally nga pat ngam sngewtynnat kine ki weddings. Long ba kum ngi khynnah samla ngi sngewtynnat ban pynmih lut ki creative ideas jong lade em. Peit kum ha ki weddings pat long ngi ban pynmih haduh katta ruh long ïoh kine ki trai ki kwah da kumwei te ngi hap pynhun ïa ki trai ba i pisa em. Te nga long kata kein nga shu hope ba hadien habud kane ka ïu kan hangne ba ngi lah ban express bha te ki ideas lade kumta kumta. Te kata hi. Khublei shibun. Khublei. Ai ka kam ka jam phi kan tyllun lasi. Da kane i kam jong phi barit ba phi leh lasi kan ai mynsiem ïa ki khun samla. Te iwei jingkylli te phi kwah ne em ba phin rung kam sorkar ne phi kwah ban leh beit tang ïa kane ka kam? Like ka long tempting hi mo ban ong kam sorkar because ka tulop ka kham heh. Pat de nga la kut jingmut ba ngan trei beit ïa ka kam lade, even though ka tulop kan dang rit dang rit, pat de nga tip one day kan sa poi hi ka por ba ngam da nang kam shuh kein khuslai ïa ka pisa. Te mynta nga kut ba ka kam sorkar te nga, it's not meant for me kein.